khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. U Symbud Myntri Rangbah jong ka jylla u Bah Prestone Tynsong, uba peit ruh ïa ka tnat kam poh ïing, u la ong ba ka sorkar ka kyrmen ban pyndep noh kham kloi ïa ka jingïakren ïasuk bad ka seng kieng atiar ba la kheiñ be-aiñ ka Hynñiewtrep National Liberation Council. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka 16 tarik u Lber 2023, u Bah Prestone u la ong ba ka sorkar ka la dep ban thung ïa ki ksiang nongpynïasuk bad ka jingïakren ruh ka nang ïaid shakhmat. Still on, the talk is still on. Since we already appointed the interlocutor, so they are looking after it, and then they are in touch with the HNLC. So let us see and wait for some more times. In fact, the formal talk has just happened already, so but let us wait, because they need maybe not less than four, five times of sitting and then working out all the details. So I cannot say right now when should they be able to complete. But from the government's point of view, we would like to complete the process of talk at the earliest possible.